Kublai phi baro kini gilongi khubor bamta kasngi. Ka Khasi Hills Autonomous District Council ke HADC ha kasngi thoding. Kalapan sange no ya kadar barbat baro ki kam jinya tai business ki belapan bed banong ha gani kasngi. Kum kadak ka jingburam ya ka jingklat kendit jong MP ka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. A.J. Ricky Singkan ha gani kasngi ka ying darbar kla shimtang ya ka vote on account jong kamang tingka kabala wanra do executive member pakmi yaknat platingka haga khat pratrek urimphang hadin ka jingmun jori yakane ka benta lapan waino ya ka dorbar bar shem la beteng shu yaki wei par ki kam jinya tai ki bla depin beng haswa ban serang ka jinya lang unong yalam kalyang persha ba tito starwell khan ula kentu ya usumbut lampang ba unsngobha ban pindu no ya baro ki program jinya tai ki bla thumu banong hagani kasngi kum kada ka jing sngosi ba ka jing buram yu MP bala khlat no kum shibenta ban ai buram ya ka jing khlat kendit jing MP ka Shillong Parliamentary seat u Dr. A.J. Ricky Singkan nga ai jing mut ya ka yeng bakan pendu no ya baro ki kam jing ya tai ki bala penbet menta ka sngi long uba titas hadin ka jing menjor jong ka yeng la pelong ka jing sngap jar ka bashiminen kum kada ka jing kan mau ba ka jing buram ka jing khlat kendit jong Dr. A.J. Ricky Singkan kalawan ra ka jing sngosi ka bajuri ya ka jila Meghalaya bad ya ka jat ban reu hi baro ka wei